Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum ka jing yarap ya ki nong shong wai hapadeng ka jing penjari jong ka sorkar ya ka jing khangdam ya ki shnong ki thao haka khat nyo tri ku bana jilleo arjar arpuwei ka senra jowai ka lashim ya ka rai ban map no ya ka bai wai dukan bat ya ka bai school na ka benta ubana jimmang bat na ka benta ubana jilleo jong usnem arjar arpuwei ya ka ni ka rai la pensngau da president jong ka senra jowai uba or chalam haba ya kren bat gilat pathai khubor haka jing don lang jong ki khot ka senra jowai ki bakunthop ya uba lamat o lalu bat uba h pasa Uliatho baka senraj kala shim ye ka rai kan longkum ka jingerap ban pensting ye ka jingkit ka bakhya jong ki nongsong wai ki bajo im ka mai jakpo da ka bade dukan haki jaka jong ka senraj man la ka sngi ha ka wanangkong deliang yong ka senraj wai ka executive committee ko dang dak chong ha ka hasan tarik daya berkhadi hajing ito wa ka jingwan yong ka ni ka khlam ka waar hapok kan ka chenong ka thau ka yong i ko dakta ya ki yong kisem ko dakta ya iyo ikot yong ki no chong chenong manda wai tu ho tu ko locality ha tampang emi problem ka ja wai khmia ki bru hanre manda wai wan hai tu rap yo la dan ki bru u ya em banta wo opera ki nong thet khnang ba yo laj u em ka te ka sot sa ha ki nong thet nong pet ta hai jeng to wa kan ni yang disir da persnya to wa dawai ye ke jauh dawai ka kini ki dukan de podo ngi to dawai ta hai jing to wa te yo ki ha ki te dukan yang ka senraj em ki wholesale em ki hardware em an ki dai that dai juti em an ki wot mut alo ka jong ta kat kam ka guideline yang ka district administration to ha ka sngi ka wai ki ye ki essential commodity essential thing wai ki te ha ka sngi wai ki wholesale wai ki wholesale ha ka sngi wai ki hardware wai ki hardware mur kata lai lang ko atpar kat kam ke instruction go yo i naga district administration lai ya kini ki public latrine ha ki thau yong ka senraj wai kini le damab yaki wa he jo ipor u extend yaki arbanai hadin katai ka deadline ko de bo yaki ha ki banai ki de wa banai jun wa kam jo le ya ki tu ki wa khrong yaki parking yaki le de elat ran yaki extend yaki arbanai hadin bedekut katai bang de bo yaki te kituan ki wa kamaja ko hai thau yong ka senraj iwa suki de kadan chipau tangka sisngi yaki tuan umap yaki de ka bai khandau ko wa ka senraj chim ka hai por wale renewal ki te hajing to an wa ki school fee ki wa to wa ka school na do ka primary hado ka higher secondary yakini le the map yaki waro art li ki banai ubanai mini ko banai jun khamtam ya ka crèche wa ya ka play school ka waran da ka senraj wai yo pa yo da ka women's welfare organization senraj wai yakini le the map yaki arbanai mod hajing berkhat iwa tibian ka senraj wai iwan iwa to usu saka dan iwan ki banta wa ka hajing to o kama ja ka bo the map wai wa da extend yaki arbanai hadin kalau kam te kerman skemi kat kami jing berkhat yang ini ka bai senraj wa ya ka yaw ko da khangi kamala arthali ki banai da e ko khubor se ki nong chong dai wa wai no ya ka yaw ki wa pach da ka senraj wai nadu ka khasan tarik de wa lai ki kat kam ko protocol SOP yang ka district administration ko wa panlai ki kat kam wa panlai ka district administration na ki por se ki por kini ki nong chong yaw le ulai ki ya lai lang ki kat kam ka SOP ko wa ka district administration bo ko na ke wi kita yaw chawi kita yaw nei banta wo yu biang lang ta hai jing to wan wa ko khubor ko wa da sapriang hagini ki sgi gu dap iwa demi naka office yang ka senraj wai
kiwan kiwa kamai jakpo ha ithau yang kasan rajwai usong dukan wa lada mye ku penmi ya ka vaksin certificate ke yongki ka waki da vaksin ke mye ke uwa ya ke dukan tu pedok yongki kat wakam teh neliang yang kasan rajwai dang elat ko ya kitu kiwa chong dai kiwa kamai jakpo hai thau yang ka wa ulet pendep ki ya kani kakang dewa ulai ki cha ke vaksin center ne betawo pendep ki ya ke vaksin ne pha wa mye ku ong de ki house secretary yong ka yaw le ni house chairman yong ka yaw wa em chitomi kamte na ka kamra mi yong ki to wa ulai li khana ha center yai problem mi ki em ki la da to iwa ka center snaw biang ka yete ke justification ka nongrim ko ki yen ki boy daw em jing ma ki henrai uong he ki metu hadukan do podo imye ule vaksin kat bakamte siaba bo hakmat dai jing yada dai i de i jing ngai bo ki haden wat ublai la em haden la da bo ki dai jing yada hakmat kat bakamte nei betawo ya biang lang hamtam ki wa khaji ke wi im jak bo hai thau yang i yolaj kani ka kejut yolaj kani ka khlam upor nakawi kapor sakawi kapor kadwa kamte nei betawo ya biang lang ton chimika kani keting kikle kamayoy hakiri yang kapathai nin hapo france nado ne em kam mas deki wato da vaksin ti ile akam ki buru ki weche moy mo u rai cha ki vaksin center yo pendep ini kam iwa nado ka sarkar india hado ka sarkar meghalaya ka district administration kerpat ko ya phiwro kinong chong chnong kiwa dadap so hausan snam cheneng kam jo wa ki khat phra cheneng lai se ki vaccine center yo i ya ka vaksin